ka District Medical Health Officer haringkat ke District Tuberculosis Officer haka arpuar tarik nailur arjar arpulai kala penlong ke jing rakhi ke 1 year anniversary of Pradhan Mantri TB Mukh Bharat Abhiyan kabla penlong Science Hall Nongpo Ribhoi District. Hak ni kesengi lawan bandon ringkat da Manish Kumar Additional Deputy Commissioner Ribhoi District Kumukongsan, Dr. E. Kalwing DTO Ribhoi District, lembat kiwi-kiwi ki officer jong kaneka department. Nakaliang ke department kala yoro bansam kum ki peleng, shini, umpiang, udai lembat kiwi-kiwi de sya kinong pang ki belangat hau neu jingpang TB. Kinong keren ha kane ki laong baling ba kane ka program ngidon ka thong ya ka ban penduna lani pendu jaj no ka jingpang TB haus nam arajar arpusan de ngidon kami ke jinga trelang jong baro kenang bangin la ban job ya kane ka thong da ka jinga trelang ki briu shimet ki seng bahalang kinong mi khmat baper ki society ki institution bakin wan sya khmat ban ai ka jinga rap lemi kinong pang TB ya ki jingbam kat ba ki dang don hapeng ka jingpang TB namar ling ba ki jingbam batemet ki la ban jem kham kloi bat ka dawai ru ka trekam bha lada ki yo ki jingbam batemet Kasngi ngirakhi ka jingdap chisnam jongane ka program Pradhan Mantri TB Mukh Bharat Abhiyan ya kani ka program lapli perda da ka Presiden Jongkari India Srimati Draupadi Murmu haka khandai tarik u September 2024 lengba kani ka program kadai ngidon ka thong ya kaban penduna lane ban pendu jai no ya ka jingpang TB haus nem hajar arpusan tingi don kam ya ka jing ya trilang jong baro kenang bangila ban job ya ka ni ka thong da ka jing ya trilang jong ki briu simet ki seng bhalang nang ta ki nong mi khmat baper ki society nang dapat di bat ki institution bakin wan chakmat bakin yarap lem ban ai ya ka jingbam ya ki nongpang TB kat baki dang di dawai namar ban rat dengkong ya ka jingbang TB ki don chibun ki jing kumenta ngimla wat laki nongpang TB kiyo ya ka dawai ka babahatam bandi hakapor baki pang henry kidon kamru ya ka jingbam ka batemet lengba ka jingbam ka batemet kila ban jam kham kloi nang tapadru bat ka dawai ru kan trekam khambha lada kiyo ya ka bam ka batemet kumbangi tip menta ba ka jingpang TB bun ki bayo ya ka kidi ki ba don ka jingduna bam kata ka malnutrition ha ka met ka jongki tikini ka jingpam TB ka pur state yaki Henry la da tu breu ubiang ka bam ka di kata ka bormet ki bor kulit kala ban yale persya ka tu jingpang wat lau yo ka jingpang TB ru ujam kloi na ka ni ka jingpang te hakani ka sengi ngirakhi yakani ka sengi kalong ban pen penapai ba ki briu baro ki badan kamon ban tingkun ya ki nongpang TB kat bagi dang di dawai ban tingkun yaki da ka bayarap yaki ya ka baibam ka jongki ka balong kumba si hajar si benai te hadu unriu benai uoi nongpang ngi hap ban yarap yu unriu hajar namta nriu benai kat bodang di ya kani ka dawai TB te nangba kani ka sengi kani ka program ni khot karpat ya baro ki bala ban adop ya kini kinong TB hapo ribhoi namar hadu mentangi dan hadu lai spa lai pulai kinong TB hapo ribhoi district hadu September arpoi terik hajar arpulai ti na kini lai spa lai pulai ngot te tang khandai phu prangot kinong TB la tingkhun da kita kinik chei mitra henry kiwi pat kidang sa kidang up khmi lenti bakin adop ya daki nikchei mitra banirap iki ya kabam kadi tina kini lai spa lai pulai ngot ti don kibala akoi don kibala yo transfer chawai don ru kibala yapno te haduk menta kibadang di dawai kidon arspa san pu saumut hapo ribhoi district ti kini ki arspa san pu saumut don pedeng jongki kibala yo
ban adop iki lan itingkun iki dan cai mitra hene dang don bun ki ba empat yo kita ban yarap iki hakabam kadi te lengba kani ka program bat kunjur kani ka sengi nga kerpat kung i district tuberculosis officer ba kin lakin wan chakmat ban yasno lem kakti kamon kakti kadiang ban yarap lem ikin ginongpang ki baduk ki bajenjar ban penbiang iki kabam kadi lengba ka jing yarap ka jungpi ngila ban penduna no ne ka jingpang tibi haka district ka jungi kumju ka jila ka jungi hakari ka jungi ban job syakata ka thong ka ba ban penduna ka jingpang tibi haus nyam ar usan Kajingpang TV kajingpang kum kiwi kajingpang hi nim dai ban sngau la rain habang yo ikani kajingpang TV ti lada unu so per hakamet kajung u la don jelho kumba artayo don jingset bat jing push app menmet bat jing hiar kajing khia la pidon kini kidak sautli gidai ban wan wood ban wan das ya ka kerkha ka jongpi haki PC CC ki bajan tam bangin tip bapi yo ya ka jingpang TV ni na ka wei pat ka jingpang namar khambun ka jing ka long ba ki nongpang ki wan slam ban wan chim ya ka treatment cheki hospital bat kani ka jing slam ban wan test bat kumjuru ban di dawai ka wan ra ya ka jing hadin habot bat kumjuru ka jing dia ka basungsi ladangi la lap kloino bat ngidi kloino ka jingpang TV kasuk ban penjam